KCTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ar sabrinathan ubadang lighthouse nam karata, udi ukhon jong driver, ubalanya kadi lapalat lighthouse nam yau thalapati Vijay. Manta kulalong UMLA, hadian bula job ya ka election na video gam bakam ka Tamil Nadu. Kadan ka khana ka pas ngom mulung pha syapang u sabrinathan. Ya ka ba u Vijay usim ya u kum ukhon na jong, namar ba ukhpa jong u uday unong nya kali uba Vijay usanya pha. Bat hadian ka jing nya kali kapalay post nam tam Vijay ulakan tiu kerdan yu pa kum personal assistant. Vijay ulabu school yang niu khon jong u driver nadu ka pre-KG hadu ba unda pendap ya ka BTech engineering. Pada diam la pendap ka engineering ula lej bantari hakatar. Shwa ka election assembly aja pun riu Vijay ula seng ya ka seng san perthai ka bathamai kata katami laga vetri kazyakam lani ka TV ke. Masnyo jing tip ya kanye usabarnathan ula ino ka kam jong u hakatar ba ula wan pha cha Chennai ban pen khlanya ka seng jong Vijay kani kala pen song si bha yu khpa jong u namar ba ukhpa ukwa ba ukhon undan ya ka lawai bat unne hakakam ka ba utrei henry ukhon sngap yu khpa bat ulet pani trailang bat u Vijay ukhpa umla ban khang ya ka mon jong ukhon bat kham tam baya ukhon jong u along kumba penhe pensan da Vijay namar baya ki jinglot jingsap baro ag jing pulie la bay pisa da Vijay handai ka bakham khata bhai ka mensim jong ukhpa ka dei ka arp khondai trik leber arjar phnriu namar ba dei ka ni ka sngi ka ba ukhparu umpai perkhan u Vijay in penpanai ka kerteng jong ukhon kata usabrinathan kumukurtong ka seng TV kie na virogam bakam constituency padha ka te ka por ukhpa uyam ukhon ru ubampai perkhat banyak election ungu nakajat Vijay menta kasngi nyobot kadai kasngi ka bakamen tang yu khon ne ukhpa hendai ka bakhampan kamen kadai yu Vijay nambar bu sabrinathan ula job tan buram hakan ke election pat uyu along MLA pakadan ru kalat bo unlong menteri sarkar namar baka TV kie klatam khaput kumba shispa teli ki constituency pat kat kum ka jingya ka jingnyau vote kaseng u Vijay kala ban sensyar marway naman na arspa life south league constituency kaseng u Vijay klatam hak sispa kat pratli ki constituency angni kusak ajku angni ajak ongani ko mesoka ang habagaktin ka im kajay benriu ka im kaladon kata kami khalia language act nadu usnem arajasan kuman penjishano kan ba min hakani ka country tari jong ubanaya yong ka bambut na taw April arhaja April na ka jing pen bana officially ba lashim ya kaktin kasih ke jongi bat kum juru kita ki garu bat kaktin garu tu lashim ya kakum kataka official language ngasngungu ngaskumburong ya kan ke kasih atau society bat ru kumju ya ka achik literary society kiba submit ya ka memorandum sha ke government department linga court meeting mana haka bengyong di study nadu ka law department nadu ka arts culture nagi department kiba per ngia discuss ngaong tongin talk ngin recommend sa cabinet ba ngin repeal no ya katuga ak barin bat ngin warna no daka ni ka way ka batmay daka bengyong Meghalaya Languages Act Mdeshu Meghalaya Language Act. This will ensure administrative inclusivity and language preservation. It will also ensure that communication is more efficient
in government offices and other institutions. Kan dia tidak sangat baca kunci sini mana boleh mungkin yang beliau aku interview aku baca kunci lah mana dia mungkin cara bilang tak cakap yang nilai kuat syaba ketin jungi kan yo no ke jingi thu bokpura par kham tam kan rong ka khanet ka bokpura nri kalong bade umau jam ubaning kong menta ban suong no ba chief minister jungi ula kubur ban ong ban kaktin kasi bat kaktin garo kan long no kata kaktin bokpura jong gejela